Sukhui se. Te, man na. Step jong chu khawa. Apa? Ini step chon. Jipang nanti. Oh, no way. Te, nga bun na chu do step ko skol. Ngoi nga. Oh, sen. Doro den na. Nga sa jipang ni. Na sadam, o ka khabi lak yang, o, ko jop sugir mi khior nga. Ka wa thang nan. Ngamut ong, ngamut di khut me ong ha i, ya tar sni. Me ya wer wer ya bodoh nga. Ti he bu. Nga tu chem ar i me mynta nga di thot me. Mi di skur ang. Ba. Tu no. Tu. Tu. Khui a. Sukhia sora. Sukhia sora. Ti sora sukhia. Ra nyap ri sukhia. Sukhia ri kan se jang. Ti. Sukhui on buno. Ti. Di tu sukhui pasan. Tam am mat lai. Ne sa penji ngak me na trik jarang kan trik. Tu. Ngang ngam tu ngun. Te long nga tan khat ni bru kare tu atu re ngan khat ben ni bru. Oh no. Ta put yo. Bad lai ne, bad lai de wer chra. Chra. Chra wan chung. Oh, ti tu. Ti mon ma mlan cha. Tu. Di no. Di pin no. Hat la be dum ho. Lam bad wai. Oh, ne yong bi se. Pasan. En re ya. Idi en kam kata. Oh no. Ni bok ka de. Hai, war no chra. Bang. Oi, Sra. Oi. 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 Oi, Sra, oi, oi. Gila. Kan me pit bot jia. Me pit jia sa. Kata mau. Gila na bung. Ah, so pan ma na pit dan bot. Oi, oi. Ni. Oi, oi. No, thangan me pit bot jia. Kre mi cha re ho, cha re. Ti bot di. Ni mi da ui re bot ti joi cha re. Di ma. Na di no ma. Da ui joi ji cha ya thu be cha cha re me. Mi de. Mi de. Di tu tu ko me. Mi de. Oi. Di me na mi. San. Biri. Rim di. Abu ya tho me. Te bi thoh long. Kata tu khui ka per kan nga. Ba te chung. Jen re long. Ji me. Ha de. Ha. Pap re ha. Ai tu chim ni per bru. Tu kan sa de re. Tu ten. Bang. Bang ha. Ah, ta tu ta u jan chui me. Kan chui ra na. Ah, ni. Kan setengah tidak prin tadi. Nga ni khap nap cha re ma. Ma te pit na ma chu cha. No ma cha re ta ta. Ta dan me rung chung la. Rung joi sa ne wa. Ta. Chi chat ngun mi chui chui chat bo. Nau. Chui bon nga me khui nga dram ga khai na nu kosan. Kosan tre. Were. Hai, no. Hai, sui long ta. Hai, sui long ta. Flat bu sui boy, mo chi ma mai ka ya. Ko mai mai di dong. Kareng ka di kui no. Na di joi bro, pat di ai mai ai. Tok ba ta di ba. Ka khong la pat, mai pat ngai joi. Su su pa pa la nga ta da ta. No, nga kareng. Boy, ku muro nyere. Tre nam nyau. Na. Pas telang be boy me. No. 2 hours later. Oh no! Em nin tu ba khat. Em tok wei kubwa. Wan binti no wan sa chak ngai boi. Wan binti wei nukar tu. Oh. Boi bet. Turun tu me atio khui tu re mi le ngon tan tu. Nga atio nga le bor no wa. Tu nga. Nga. Tu ba. Em ne jlang khui tu re bla tu. Ya. Mi a. Chak chi bot chi. Ya bot chi a ya sa kat no. Nong chong me tu ba chi ne. Nong kong tu. Oh no. Di rung le no ka chi le. Chak seng. Nga ku are. Wah, mem style. Turut mem ah. Hei, mana mem? Mat riang, chak na ta trik tu. Oh no! An, an, di. Jrare, jrare, kan na. Ka buit jong nga. Chir ne. Ya, ang nong, wan ha. Te sa wan ni wan, wan. Em. Leh phai pi, leh ju. Re ta ke. Khet bit jong nga. Leh ngan mem. Chir. Pdeng. Ngam, ngam pdeng. Leh ngan mem, te leh, leh ju pi. Chir ngam leh ngan ya put. Ka trui ne. Oh, mi mut iwa. Kari trui. Chir. Oh, ye, ya buci pi. Oh. Ngam ta. Ngam. Ibu pdeng ngam ne. Ne, yang terngot nyanok na buang ne. Ye, ya buci pi ong. Mana? Oh. Yo kan lo no, miti di ong de ong. Biar no na. Ani ong sok stang ne. Yo kan re mi. Chir ku yo na. Oh, me. Yo kan re. Kan. Na phui na, na. Kan me buat ai. Sok stang ya. Oh, ano wa. Hai nga di sat sin mun. Nga leh poi snier pe, oh, snier se mut ong. Hai. Thui ktien, hai au lun, hai ktien mut ong. Dan na weng. Terus sa. Hau betul ya. Ni. Terus ong. Oh, ka tu knoi. Oh no. Aja prank ong. Nga diskur trim hari nuan. Tap tu. Hai. Jir na ba sa we buit ni chak nga di kan. No. Mas jir di hak nang ne ye buit chi di. Long da la le nga ta buit di. Ong bai ong. Oh, ka tur knoi. Long. Tur chi nga me tua. Long mi pen baniat benti. Te, di baniat. Hei. Ong an me tu jela ta ko ne. Ang kut eh. Ang. Ser, chak nga. Ui, hayo tu. An wa. Le tu wan ne, maram sap ne. Ngai nang, lam samlam, lam samlam. Wa le sang thong ai si. To an bu lem samlam na. Es bu di ne. Ko jema. Nga da chak tu de wa nga sebun nga. Tami khel tu nyau. An thawim tu benang nga. Bai ah. Wan ya le di no kar tu. Nyo ko su. Tong. Knu ksel tu knu. Ta. Stang bro. Itu. Kan no. Bang na. Ya di sarong ase. Atin dul ar ar la mi. Ngan nyau. Ame. Ah. Ngame ngame. Di kapten ngam sa ene ong itu ka. Pak. Ngam. Tolong kapten ni submit la itu ida wim. Tu siar blang. Go go. Sa ngal chim ngal na na ha. Chim benti. Maran ne. Ya me tolong kapten rem ha. Long bet ngam sa. Kapten ne ha. Long kapten ngam. Tang itu siar ya long kapten nga. Hui lam step la jong ngot. Sa kbat sukui nga ne ta jen ne sa ta di en e ata ni pon sa kata. Sa kui sa ne sa. Te. Sa ma rit ta pe. Jen. Jen sa. Oh no! Oh, oh, tut yang sa yang. Pale hadap me. Tong ngai dang ha. Maran ngot ti kena. Nga tu buan res upo. Troi. Oh no! Troi ni troi. Buan res, buan res. Run. Au no ya. No. No. Au. Ai. Au nga. Nga. Kua. Au nga. Habe, nga sa sim ka jrok nyam ta. Ah, no, no. Au. Au nga ngot ngot ai nga. Kare nga dang ngot eh. Oh no! Au. Ang ai sa sim to ah. Eh, nga no ai ma chi lo ai no nga. Ah, di na rit. Ngai chi nga habe ka trut. Ka trut khnui chi nga. Nga sa sim ka bi. Nga e. E. E ka bi. Nga e ka bi. Nga e ka bi. Au nga. Au nga. Nga. Nga kare nga. Khoi jang kapa. Au nga. Nga. Kem step ya tu la. Au nga. Habu. E long. Trut khnui la. Nga tu are na. Eh, ka khnui kre ka trut ti ma khnui. Pa na rit au. Oh no! Rit au. Sukpo re mo khoi au. I ta de sukpo re yar. Oh no! Sa kapa ni na. Chel ta mau. Tin arit. Ah, no, no, no. Ta di na rit chan eo. Di ta dia pynhiar di ta dia. Su pok di na rit jang pok. Oh no!